ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loomso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Daki paungut ki dikhot jangka henyau terap National Youth Movement kilayat procession hendong ba Shillong kum kadak ban penpau ya kejing ngosi halor kejing bamdon jangka jela Meghalaya ya uput usam ubabiang wad hadin kejing yat lenti ya kisan pau teli ki maume ya kani kejing yat procession la sedang na office traikam jangka seng kabadan hamaulai maudat baki ban yat ter syakathain polo da ka perta artat iki sur penrem ya ka sarkar ban nang ni pat ki dikhot jong ka seng kila yai peteng ya ka jingai procession shadow madan malki ban ya shimbentalang ha ka jingilang pai ba bala khot penlong do MLA jong ka North Shillong constituency uba Adelbert Nongrum ngalak kan mau ba ngadu bala seng ya ke jalan Meghalaya haga potrik Januari kat baspan ko ngadu gitu ki por ngi kan mau ba ke jalan Meghalaya kadam ka klemdan ko sam jong te sendat Meghalaya jong kene ka MTA government dai hau nu banai ni ki arbanai beladap ni ba kene ke sarkar MTA kala kular
ban penkwa ya kijing terang jong ba ya kini isu ke belah Islam ba bar khot habang ya kan do serum senang kan dap da kijing keman namar ba ngin sayo ikut usah handrai jahare kajia da kumoi pat ba kini kijing thok jing sukor jong kini ke sarkar khamtam na deputy chief minister Jela Meghalaya gode ba Presiden Tan Som ubong ba ngin penbet ya kini haswa ke arpoi trek jong Januari haswa ke Meghalaya di kenang ba ngin la ban pentikena ya kejing bangin rake ka taka Jubilee san pausinam ha kejing itena handrai kemba ka pau mata ni ba kene ke sarkar kala thok kala keban pai ba ada ke ba ha ka khatsan tarik la bo ka last final day ba kin ya penbet yo put sama ka asam handrai hadu menta ni sendat pendan ba menen kesni u konrad sangmar angkat u himanta ke kendo angti po deli Karzol ke bangio kalong ba arpo nreu tarik ke penbet biang te kane ka ching thok chugini politician na ka por sa ka por yo pai ba ka pen i ba pai ba jungi ki khen bo pai ba jungi de bo bet anak kulut bom tip ya ke ero te na kale ang ka sang hi ya ka echno yam la sang nongrem halor ka nongrem ba ngin ya khon nam ta ban penio ya uput usam da ki jing dawa ki jungi ngim dai ki politician bangin kular yo pai ba hanrengi kular yo pai ba ya kabakasang kan yakhun ban penbore ke sarkar ba kadai ban penbai no iput usam mardor hapdang jingkerman kawan biang kat jingdu jingkerman bat kawan biang lo obadum batap ke kari kasi janti ajung ban ngai ba kejing bom simkhia jong u konrad sangma kum chief minister jong Jela Meghalaya kalong ba kani ka boundary issue kam kta chipo Garo Hills kam kta ya ka boundary hapo Garo Hills segbere ka Assam Meghalaya handrai ka babun kini ki khat artli ki differences jong ke Jela Meghalaya ki tengho tambat kari kasi jantia ke jongi kabri new trap ke jongi tadai na kata kadau kamdan kono kata ke simkhia na kaliang jong sarkar dengi i bakani kadai ka sinjam ka bakani ke sarkar kala super syang tang ban sio bot bang no pat ba te kum ka sang ngimla ban pediang he kani ngi da khami lenti ba ki jingdap san phosnam ngin yo ban ya shat ya kemen yak tak jing yo ya uput usam u tikna handrai da kum ne ngi jau umat biang sa sisen pat ban perkhat ba sa lano pat kinla ban penbai uput usam ngim tep le se kala ban simpor sa dak spasnam te handrai kum ka sang ngin pentikna ya la ka jong ka jai ban reo ba nang ne sakmat ngin let hi support kaput kata ka rai jong ke executive committee jong ke sang echanwa yam bergawai balada ka sarkar kamla baneda gibreu jong kaput kan pelong ngi kum ke sang ba kam manse bangin hap ya da la jong gibreu kaput jong jam da kadau kani kadai ka message lane ka khubor ka basha sa sarkar ba kadai ban penbai no mardor yo put usam ndai tangman sukular kai ba ba lada kamla bela kumta ngingin sa syem hi la ka jong ke jingkit le na kumta put usam jong ka brin lutap la jong